Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Haka arpoi tarik yong arajar arpunriu ka Sdang kelas Sdang Biang haki benta baper ka jela Manipur hadian ka jengkan at Hapdeng ki Jaidbynriew Tangkhul Naga bat Kuki hakang Pokpi district ka balong ru Hapdeng ka pakhang snong ka blakot penlong daga United Naga Council UNC. Ka Um-Snam la yo jing tip bakal Sdang nakathan kulan chagaubung ka badon hak hapot ka Senapati district hakababun ki nongsong snong ki de ki Naga bat kang Pokpi district babun ki nongsong snong ki de ki Kuki. Kapakhang snong kabala Sdang haka arpau tarik yoyong arajar arpunriu lakot penlong ban persya bat ban penram halor ke jingsha penyap arngot ki Jaidbynriew Tangkhul Naga ha ukrul district men haka khat pra tarik yoyong arajar arpunriu. Laong baku Sdang kelas Sdang haka por bagi Jaidbynriew Naga ki pentrai kam ya kapakhang snong haki surok haka tekathan kata bagi khot dan ke Jaidbynriew Kuki kilawan ban weng ya kapakhang snong kabala lam cika jingya Kawang mau markeliang. Nakni kejengya Kawang mau markeliang ladan ru kejing sawa kuli ya kabagi bor pelet bor sipai kimpat la ban pensyai mano Sdang. Shu ki Jaidbynriew Tangkhul Naga kila keno bagi Jaidbynriew Kuki ki siat na chagau bung badawa bagi bapentot ya kapakhang snong dei ban pensitam. Hendrai ka Kuki NP Manipur kala penpau kejing sngokhia halor ki kaipot badon jing siat ya ki Kuki. Kini ka pakhang snong ka balai singi kala kata ya ki jaka basong basa ki Naga kum ha ukrul district Kamjong Senapati Noni bat Tamenglong district. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka shop plus F menta kasni. Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.